Yaro try akan nika step ya ingu you play di sin ni kanika or ka bengi obani benta naga tin ka jong play chepi paro ku baju snap ki kubo step ke jongi kumta priang sobai PWP paro aga kerteng ka jong Jesus Christ long try nong penem jong aba jong pi ba tonang yai snap iki kubor ko pinmat si syak jing ko lembaga tin ka jong play akan nika por ngadon ni ke benta naga tin ka jong play ban sama preng jong pi ya kita ki kamba ki jong play kaba ngi ka Bible na ka gospel yung Matius ka nang bakandai ka dekat ka baar penyo bat hadu ka balai psau ladang ipulet ter ngi artli ki kamba ki jong utrai ubale bat ubalale ka banung kong galong ule ka kamba kaba upen pe arngut ki bamatla bat ka baar bat kalong upen keren ya uta ubam nang keren nrei ka ka bang kwa benta pedang jong pi kalong an pule tang artli ki dekat na ka tin ka jong play kata kalong na ka dekat ka baar penyo bat ar pupra ka bagak tin jong play ka ong hne de ba ujisu la leit no nang ta kila ya bot ya u arngut ki ba matla kita kerpat kita ong ru to isen yang i ko kun udabet haba ulawan hapo ying te kita ki ba matla kila yawan ha u de ujisu la ong haki hingai bangala banle yakane kila ong ha u hooj ko try kapasong tenat bha kalong din ka jomble ka ba utrai ong hingai kali ubu ka jingkali kini ki arngot habaki ong tuis yangi apreng kata ka jing ayat ka jing bom yu i ka jongki ka jing matla ki jongki ndrai ki yo snow shipang ni utrai balek ki kamba bada baki lai ki da kerpat ki da ong tuis yangi bad ka pasong tenat bad ka bau jisu bu sya ka jingkali ambo jisu penkia am tambo jisu usule no tambo ki ong tois na ingi penkia open kia andrai ka pasong tenat kalong sai sisen ngadong ka ba jisu ubu kejing kaleki ong pingai bangala ban le kane kani kalong ka ka ba don kam haru ha kejing im ka jongi om tabangin su duai syo ublei tamangin pan ka jipen kia ngimyo aji penkia menta andrai la syai ngi duai biang ngimyo aji penkia kumta hading ibu no kejing nyum no yo blay pat ngi ong ublay pen kia nga ngale kumta ngalong ta balay pen kia tan kita cibun ki jingkeling ibu yo blay ndrai ka jingkeli ka de banwan pat hangi hi hato hadu kat no kata ka jingai ka jongi ka balong bangin ngai bo ublay la ban le ki kamba padang ka jingpang ka jing stam padang ka no ka jingkut lat ka jinjar ka jungi hadu kat no ka jingai ngila bandon hau jisu ni hadu kat no ka jingai ka bangila bandon hau utrai jongi kan ubala ban le ka jingkeli ka de bangin bu dalade yalade bat hang ni ka basong tenat kalong bakine arngut bat ki ong ka jubab kalong ka baki ong hooj ko try kata ka de ka jingai ka jungki sispa na ka sispa ka baki ngai u ba ula ban le ki kamba kida ong hooj ko try bat kalong sisha bat kata kamba ka jiasya bat ukta kita ki bamakla upen kia bat kata kala jia bat ka jipen kia bat ka basong tenat kalong ladang pulit ter kena dekat hadu ka balai pesau ujisu mahamru iki ong bawat ya tu hanu andrai ka ka pasotanat kalong amde bekini ki arnut kile persya yu blai amde bekini ki arnut kile persya yu trai habula mahamru andrai ka pasotanat kalong beki klapat ya ujisu ki klapat ka kamba ka jong utrai ba upen kia ki ba upen pe kita ki kmat ki jong ki bam yo i upen kia ilam no ki tu shki wai adin ba utrai la ulama ha me kiru andrai kimla ban set aki balai kimla ban set amar kimat ya ka kamba ka bakrau ka jong utrai ya tu shiki wai bagata ka kamba ka jong utrai lale ki ulapan pe ki bamatla ulapan pe ki bakim yo iru ki ma ulapan pe ki abaki lai tu pat shiki wai udon pat uta ubam nang kren abaki yo sngow bu utrai la ban lai ki kamba aru unuju hi yo sngow bat wan nak ma jong utrai habu kerpan upan uji suru u benang keren ya utau bam nang keren hak dekat kaba life way ter hadu kaba life sau ngi i hne kaba yu utau bam nang keren ru u le ki kamba u penlong ya utau bam nang keren un keren no hadu kata kalong ka kamba ka jong trai kini artli ki kamba ki jong play ki ba kwa bani tu shepi kaba nung kong kalong kaba upen pe kini ki arnut ki ba matla daka jingai ka jongki kaba ar kalong
Upen keren ya uta ubam nang keren. Hang ni kalong kajihikai ka bangiyo. Kalong kaba wat bangi bu ka no ka jingkali kaba utrai la ban le ne balai utrai penkia ne balai le ta balai ngaduai asngau balai ngaduai jubab kata baro ka jingkali ka mdei ka bangin bu yu ka jingkali ka bangi de ban bu halade ka ka bang pa banong bangi de bandan ka jingai ka bas kamba hau le ka bade banong sispa na ka sispa kata ka jingai ka jungi de bandan jing artaten dateng ibu ka jing artaten ngiduai menta ipa duai menta ibu ka jingkali no menmet ne mestep atau ngayo kya sisa bang pa duai kata ka de ka jing artaten mereka jingai ka de banlong kum kini ki arlo ki ba mala ki ba syuang bai ho ko try kata ka de ka ban mi na ka suntur ka jongi ru badong ho ko try men le ki kamba ha ka ji kani kalong ka ka tin ka jong play par ka baar kalong ka jihikai ka bangiyo ka ba ngimdei ban set ru ya kata ka kamba ka bu utrai la daule ka jing im ka jong la daule ka jing im ka jong ngimdei ban set ngide ban ya thu ru shikiwai kata ka jing thu ka jongi kalong ka jing ya lap ka jongi ya ki kamba ki jong utrai ubling kur kui pi lamba ka ne ka tin ka jong play ngan pendam ka jing duai ko pa jungi bah benang ngawan khmat jome hakani ka po bat hakani ka klip mat try nga aingu namar kani ka tin ka jome ko try ka ba mela ai nga ko try ba ngala ban sam siki kun ki jome ki bi snow ki ba page ablay kani ka kubor ko try ken mat ka jing ko try ablay junga ai ko try ba kata ka jingai ka jungi ka ban sulong ho oi bat amen ka jingai ka jungi ka ban sulong bat ho oi ko try men le ki kamba ho oi ko try men le ki kampla aba kata ka jingai ka jungi ka long ka jingai ka bas tham hame ko try nginumbu kanu jingkali hame rengin bu ke jingkali halade nginumbu kanu ka jing artatin re ka jingai ka bapura na ka bapura ka try hame ngin bu ko try men le ki kamba try ba melong bleki ki kamba melong bleki ki kampla ko try jisu na aingu yeme ko pa nam ta ka tin ka jome men kurkuru ko try barok ki bi asno ki bo sya skor ka tin ka jome ko try kini barok ngadam ngapan ka tang jisu bana nasrat ngwai amen.